Ka khubor kaba sngewsih kaba sngewsangsot bha doh katta katta. Shah pynïap ki khyllung bad ki khynnah rit haduh 40 ngut hapoh ka ri Israel na ki lehnoh Hamas. Ki lehnoh Hamas kim don kata ka mynsiem ba sngew isynei ïa ki khyllung ki khynnah ruh. Ki la siat ïa ki khyllung ki khynnah, ki la krai khlieh ïa kiwei. Don kiba shah siat na khlieh ïa ki khyllung ki khynnah. Ki shipai jong ka ri Israel ki la lap ïa kane ka jingjia kaba sngewsih haduh katta katta ha ka shnong kaba hap hapoh ka Kfar Aza, ka shnong kaba don ha khappud jong ka Gaza. Ki shipai ka ri Israel ki la lap ïa kane ka jingjia kaba sngewsih haduh katta katta ba shah pynïap dusmon ki khyllung bad ki heprit, ïa ki kynthei khynnah, ïa ki longkmie longkpa. Ki la thang ïa la ki ïing ki sem jong ki briew kiba don ha kata ka shnong bad ki la thang im ruh ïa ki briew. Ki la ot ryndang bad ki la krai khlieh ïa ki briew kiba don hapoh jong kata ka shnong. Ka ri Israel ka la bitar bha haduh katta katta ba ka la ong ruh ïa baroh ki lehnoh Hamas bad ïa kito kiba don bynta bad ki Hamas kin shah pynjot noh thiaw. Namar ba ngin leit ban pynïap ïa baroh ki lehnoh Hamas. Bad ka la maham ruh ïa ki riewpaidbah kiba don ha kata ka jaka ba kin phet noh krad na kata ka jaka.